Ajingnya ro Messi ya uyamal re Messi usa ongpat kumni na lor ba ulaya ro shwa ka World Cup. Manuhi ubam kwa ya ka nam job lani ka nam ladu kham tam hakum ka ni ka tournament ka FIFA World Cup ka tournament ka ba kraw tam hakam thai. Hashwa ba ka Argentina bat Spain Messi bat Lamine Yamal kinya kendu mar khmat ha ka ni ka final jong ka ni ka World Cup taw snem arjar arpanru. Nakaliang Messi shwaban yakun final bat Yamal Messi ulong ba Yamal ulong away nakirang yalakai buat pitam mentah kepertai. Handa Messi ulong bat banga Carmen ba Yamal bat kakan hun jong kinomio ya kasengi kababhatam jongki ha ka final. Ngisngaw tu hang ni ya ka jingmut jong Messi bat kumbang omani manuhi uta orang yalakai ubam kwa ya kanam jong ka jingjob khamtam hakum kani ka tournament ka bakraw tam ha ka patai. Nadu usnam arjar way yatul pa one ubrew baga Argentina kan yakun final persa ya ka Spain ha ka World Cup jong usnam arjar atun rew. Bat kat kumba ka pawang ningi I pa one ubrew ulong pa baga Argentina kala pelim da lail arkul ya ka Spain. Handrai haka jingsngaw tu junga ba ka ba super dikhi kata kam dai ka bor jingla ka basisha jong unu ubrew dane kanu ka brew. Balada ka dia long sisa jong utu nong predik lani ka tu nong predik ngatingan suong ba kisulong dan bok. Handrai omba ki dala sisa lani baki latip lepa. Namar ya ka bansawan manuhi bantip laitang da ublay try kenrat na jerong.